Hagadaga absau dari king bunai bakendai. Badulong hagadaga tin. To daong hagadaga tin king. Omu Serubabel unong sansar. Ukoni sheltil. Komni wong utrai. Ngan penki igi beneng. Ngan penki igi kendo. Ngan penkalon igi ket jogi hima. Ngan pendu igi kapur. Jogi hima igi jai penriu. Ngan pendu igi kapur. Jogi hima juga jai penriu. Ngan penkalon yagi pajapom. Ngan penkalon yagi nong syanggulai. Ngan wanra ke confusion. Ngan giriat ke confusion. Ngan wanra ke jing penkulmar. Apa yang kita lagi nong syanggulai. Pati pajapom kain. Te kinyara lagi wailam. Pan penjot para maki. Ngap lot bayit kata kadai kajing yaine ka jawblai kajing yaine ka donot ka jawblai wa em changa ba jompi ngan walang pat ya ka jai penriu ka wala duti persaya pi kata ka jai penriu ya ka bang setan ularung ya ka bang penjot ya pi ngan penkelon ya ki ngan pendu ka bor ka jongki ngap ublai ubayai ne nagabanta kan chat penriu ke jongu ublai ubayai ne nagabanta kan igari ke jonga ba jong pking ublai ubayai ne nagabanta ke jing ke jong pi ke ying ke jonga ublai ubayai ne nagabanta kan igadong kan igatain hagan ig nong ret ke nong ba jonga ba jong pking skapuang kata kan chat penriu ba penjot ye pi ngan penjot ye ka kata ka chat penriu ba pendu ye pi ngan pendu ka bor ke jongka ngan kalon yaki ngan wanra yakan ka jingkol ma rabring jongki ken ra bagen ya penjot laka jod ka jod white lam yaka ba ulay ulay king baro yaka ba le prasha yaka ba pi kalong tangu we ulong shun baru tolong setan king lagi bagi babun ke mesembaman ke ba operate prasha yaka yung sam ka jonga kay yung sam ka jongpi hagi kon gikti hagi ba yatay jing yatay hagi jing yam jonga ba jongpi shimet nidon tangu we ulong shun baru tolong setan king pargada-gada ketma yaga bau chisula dable pendap arajas naman shwa baru la penram yunu setan la share shikabayap ula pendu ikabor ke chingyap ula keiken tet ke shabi jo ke dujok par ke shabi ke chingyap baru la knino ika ikhtiar ke jo setan king bau sim jo ke jingdom la rai ram lupa uni long utrai ubayai ne ke pam chigot shabam jugot baru wongin ke tien agar ke sngite to ong haus Serubabel ukonu sheltil ushakri jonga komne wong utrai ngan shim yabe agar kwat kabar phalai wongan shim yabe skap ya ke surga jong utrai ngan shim yabe ban ngan penlong yabe kom ga sashap king nama melong ushakri jonga yagubangala jid yabe lok bayen ke step ublai ukran naben jonga ba jongpi ngan shim ya pa utrai ngan shim ya pi utrai ngan shim ya be utrai kipat ublai jong Israel ublai jong tai ke padang benriu ublai jong barang sadrong ublai jong ke padang benriu ka jonga ba jongpi king oya kene ya ke sngi ngan shim ya be bangan panlong ya be kom ka sa shop king nama melong shakri jonga nama ngala jid ya me utrai kata gade ka kelar pam chikala ga jong belai jonga ba jongpi traga sa shop gade kata kanika sati tiong ka signal ring ya ka badai ban pong dausim ban usim uai kanika sa shop hanu priu baru tahu Nobel lani menteri lani rangba lani ka priu ya ka bau bleu ai ya ka bau usim uai kanika sa shop uni ubriu laban rum ulaban lek sekadu kana snong ulaban lek sekadu kana dong haga hima pan rai kana sa shap ka jong usim paru upai kana snong kana jingkhang ka pli pai kana kerdop ki priu ki paju da ubriu ke oi kana sati ke oi kana sa shap ya ka bal ai da usim kata ka snong ka pli ki priu ki damsim ki ngusim ki ai ki jingai ngusim ki khonsgo ai du ubriu namaru dan ya ka sa shap kajong usim kaya gari kata gari ka sa shop kayang nam na ka buram kajong usim kayang nam na ka bor kajong usim bat kayang na ka banta ka ikhtiar ka bor ka bahalor baro lani ka authority kajong usim kaya para ba uni ubriu rum haganu ka jaga ki priyo ka snong
ki nongret ki nong babaro lani ki get ke balakang ki kherdop ke balakang ki tu ki nong ap ke jengkang ki play wan ke jengkang ki shabi ki play bet ki priang soba yoni ubriu lani ke ka priu ke balara ya ka sa shap ke jongsi kane ke sa shap ka bo play wong hanga bare pi ke step but wong ro Zerubbabel hakene ngala shim yeme bangan panlong yeme kum ka sa shap ba me long ubangala chet ke long be kane ka kular ka joble agak khot ka baar agak khot ka sao utrai wong kumne wat la ka taru to pen khlanya la de but to try nabang don lam habdai jongpi takare ka kular pam chikala ka joble ubayai ne na pam chigot shabam chigot kane ka faithfulness ka joble kalong na pam chigot shabam chigot kane na pam chigot shabam chigot kain ngan panlong sa shap akan chingyam jongpi akan ke singi ublai Ukraine akan ki brio ke jong ublai kan thai bachan rang pilong ki sa shap ke jong utrai pilong ka bor ke jong utrai pikir ka buram ke jong utrai pikir ka authority ikhyer ke jong utrai akan ke snam phiniai phin lai ki snong phin lai ki yeng sam phin lai ki brio akan ke chaka ye ka ban trai ka gam utrai ye ka ban salap ye ka ban kran ye ka tien ka ba em gan ke jong utrai kibriu ken kimilenti ba kibriu ken pai ka sa shap utrai ken yo ye phi ba pilong ki sa shap ke jong utrai ublai do ay ke chingai ye phi ublai pandap ke tien ba reng chong ba jong phi agin ke snam ke ba yo skau ke sul ke jong utrai pen lat ki kherdop ke bala khang agin ke jing khang ken play pen yo ye ka kamera ke bala khang ke kamera ken play na ke gospel ke ching penem ke jong utrai na ba ublai wong ngan panlong ye be ngan panlong ye pha ka sa shap ka jong utrai ka sa shap ka ba em pidon ni ke dur utrai pidon ni ke authority utrai pidon ni ke bor ka ba halor ke jong utrai pidon ni ke buram ke jong utrai kanu ka dong ba philek penrong andon ka dong ke ching play ke snam penrong se ka yeng kan play penrong se ki breu ya ke ba mi tho ye phi play wong a ke sa score ye phi namar ke gerfain ka jonga utrai nar bidoni ka sa shap ka jong utrai kebreu ba shakom kala ton ki kentri ki bala kom aba don ke ni ka sa shap utrai pen lai ki ka jol ke ni ka bor batte ki sai kom ken ki dia aba utrai oi pen lo ka sa shap hallelujah ka sa shap ka ba em ka signet ring ka ba em the living signet ring of the Lord Jesus. Kadai ka sa shap ka ba em ye ka ba ulai pen kop